Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. District Medical and Health Officer Jongki East Khasi Hills District Dr. M.R. Basayamoy Haka Khandai Tarik Unai Leber Arjar Arpuway Ula Kerpat Ikipat Ba Nong Shong Shnong Jongki East Khasi Hills District Bakimday Satya Ban Shepting Nakabenta Ban Wanshakmat Ban Ay Kadawai Injection Kabayada Nakajingpang Klam COVID Khat Khandai Habakren Chikilat Pathay Kubor Hashalong Press Club Dr. Basayamoy Ulayathu Bahapo Ka East Khasi Hills District ki breu ki bakham he kerta ki duna bha banwan ai ke ne ka dawai tika bat katkum ka jingkhain bala yolum hadu ka santrik jong nail ber arajar arphuwei nadu bala pensdang ban ai ke ne ka dawai injection labu thong ban ai inject hadu khat wai hajar shispa lai phulai hajar ngut henrei hadu menta ki badang yo ye ke ne ka dawai injection ki dang long tang henri hajar nyo spa lai phu nyo hajar ngut Kadbani ki arfu wai hajar henreu spa henreu pusan hajar ngut ki breu ki bayadon benta ban yakun thma persha ya ke jingpang khlam covid khat khandai kadhadu menta ki don tang khandai hajar san spa khandai pu wai hajar ngut ki balawan shakman ban yo ya ke ka dawai injection shushu ulia thuru ban ki nong song snong ki bala kenjo ya karta ka basau pusan snem hadu san pu khandai snem ki bala yo ya ke ka dawai injection ki dang long tang shispa lai pu sau spa ngut Katba ki bala kenjo apat ya kerta ke bala henru posnem shaneng ki don tangkum basan spa hanyo pupras pa ngun. Ini strain bisa nakalian juga dipenyap di katot bot. Tambah ke sapriam ploy pada pelengki paiba. Kiong hadu 75% ke kamstet banyak ni ke virus barim. Dia ban sapriam untuk ngidon ki jakawan pensai ki beli. Dada ni borokan yang man yang sim betana atau vaccination. Tidak ada 90% paiba juni kiyo yang kena vaksin. Kamu nilai yo betul hari ini bang, nilai ban jada ya kari jungi, baru ini kisah kita mesti olah cuba syong apa usnah jungi, apa lagi payah jungi, pakai saya duduk jahit sendiri. Tinggi ko bagi payah kiluan, penuh nak 90% kita population kita punya ya kena vaksin. Daya kita kamu nilai, maduan kat third strain, fourth strain tu mungkin ni, nilai orang kabar banyak dah. Tadi ada information kita batai ni, tambah kalau ni, haki government institution, nimshim charge kena nolu, which free of charge. Habar lagi government institution. Haki private part, the central government kalau buka door kena rukam. Sispa dekah kadeka service charge juki hospital. But sispa sanpo kadeka door juki vaksin per se. Tudang sispa sanpo jaga door juki vaksin. Di PCU part aspa sanpo, akuntuk lang yaka operational charge juki. Government news ekene ka platform bangin appeal ikipat ba kamdam le Ikini ki kerta ki baum bala sandro pos namsenen ba kita ki bah padeng jong kerta sapusan harusan pandai namar ka sarkar ka iba kini di kita ki vulnerable groups kun bangla sedang ni ka vaccination phase ka bang sedang so ki healthcare workers ado khandro tere January na mangitip ki di maki ki belong most vulnerable na maki tre ka kam ka ki laban yo ikini ka jingshitom namar ba ka kam jingi ke di batki mapang ki shitom Kabaar ni ay sige frontline workers ni sedang ke first week monitor hakaba kini hakmat ke trirang bagni barhang ni frontline workers na par pentir ke CCMT members ki dia tre barash gatto hakapor ni niyo ikene kakhlam ki dia turnang bagni ki healthcare workers sige yeng ke sem jabitu ki yo ikene jingshitam kitar ki habla hajo ba kuntu yaki bakin shimi ikene galadru bakin shimi ikene vaccination namanang ni sakmat indang habya trehi batki kajing shitom kajing pang no COVID-19 kandang don hi balai pada kalau menta ka face kalau ya sa kita target groups kita age group ni kranantan namar kini ro kita vulnerable section of the society ki bala ban yo organizing shitom but barabor ka fertility rate kamat kajing yap ka ham ploy haide hakini ki kerta ding ni wan ham ni daga mensing ba kya kun kita ki district officials habinyo in ado kasni basdang ha ka shitare umach ha ka bangila roll out yekene ka program ha ki center ba pair ki bangila identify ki ba biang na dong shadong ba kin tikke la don ka no adverse event tenre ni pet ba ka response na ki pat ba kalong very du kom kalong kam I ba kim so thu kini shimi ne ka bo manta ban ai yekene ka jing
pensong tu ne kajing tip sekipat ba bagi leo kajing shai kamtam yekini kiba ha hakane karta bagi di penshim yekini ke vaksin nama kalong shisha kajing mentoy ba kalong na benta kajing ada yaki na unu kanyang jingpang te kumbang chriya share ki statistics pot hakumenta kasni nilai i even do ha nilai i bakela duna bagi case ka state jongi henry pindapepa yaki wei ki jilla kakani gari ujongi nilap bakla don sakata second search bomde ta second search ki don ro kita bisa identify kita strains bathamai kiba labu ke jingma bakini ki strains ki mutant kiba new strains le ki kam long kiba kam mashu shu namar ka kloi bhavan spread kani ke jingshi tom leng ba kini ki new strains de halo ta ka long rem ba ki we ki jinglang la i ha Maharashtra ha Punjab ha Karnataka nangta hapo Pune ni ibra kio sendat kini ki cases haka bagala amduna naka shipo hajar shismi hakini ki jilla dingi te baga la plelo yaki yo ka hat ka let ka wan ha naka ka jilla sa ka jilla ibru jongi ni kidang let ki wan namun ta ki kam jong ki jam jong ki nam ta ka jinglet sumar nam ta jinglet nam ki khon mani tulir te pet bukan sapoi ka to jing shitom ru hang ni biang haka sen ka bahar berkene kan khamma shu kan bo jing ma shu ba tharai kin ta khab kin andang kiuru ka jing yap jong bre joni bar kumbang long mencham sna me i ba ki bayap hi ki bon e de ka district joni ta ngila lab ru ba kita ki bayap ko melong isa ki de kita ki ba don haka ne ka karta ba ki ba don ki jing shitom la don pa jing shitom ka diabetes ka hypertension ka jing ki bp ki ba don ki chronic diseases kidney diseases ne kita bapang liver atrai pila ban yakran Dr. Katrina ben specialist but nodal officer jong gane ka covid hapo civil hospital 11 kam ai chai jinsa shu ek e biki yo i nama ka civil hospital ka covid hospital jong district chungi which was state so in that way in lam pin batai shu nama ba kani tharai kan na ban ai ta message kini ki kini break bahap kini kerta lakin shimkhya banon shim kini vaccination kom ki statistics bengila alum na do kashitare hado santare ko march ye kitu ki bahap kini kerta ka basau pusan hado sanro khandai snem ki bedon lupai kini jing shitong ki ngidang yo ban ai ka vaccination tang shispa lai pusau mo badi kitu pade ki bla kerta jong ki kala tam group host nem sheneng ngidang yo ban ai tang sanspa anyo ko pra bangi haban kan mau ka population of the district ring kala kot sakaship hola ti e bangi dayo ai hakin ki sansi ilong tang si sambo rum dan he na ka population ka bangi day ban ai kan ka jinga the health workers in la plus 60% our target is 11100 she kharwe hajar she spotlight kulai healthcare workers ha ka bangi layo ban vaccinate 100000 new spotlight kunyo nang ta di frontline workers ka target ko long apaway hajar ndrus pa ndrusan berkajing ai inject ye ki frontline workers hadu manta sini ka long khandai hajar sans pa khandai ko hadu menen kidi beng yo I bagadon shisha ka tajing ting what happening ki banang basta ro ta ka thai gadon ni ki influence jong ni ki media ro ha ka ki pe ni ki sap ki khana ki ba kinde ki facts te kumbangan chu ha ka district ni la katta ngot ngala de patai statistics bingla de vaccinate hado menen ngidang don tang new percentage cases kini on kita ki adverse events following immunization but hakini ki adverse events ngidon like category ko wi yong mail bo maluma do we have severe or serious kabang ki poi hospital ne kiya tiga basutana kalong ba yoni vaccine ulong so safe kaba hadu mantang ile ina do 100% January when launch kani vaccination right dam new pusan ba kita baro ki ha ka mild category very mild cases kabang ila da batay lupa hero habang ai vaccination ko mangi ai ki khalo ha ini ka vaccine lashna ha ju ko concept ki ki vaccine mangi ai ki khalo ha kabang ila da ong bakin don kita ki mild adverse events like ngajing ship ban ki ngajing ship nang ta kan don ka jing tha ka mek ka phat kin don ki ba ong ban so king ka khle ki dan ba so kan roi pre ki dan ba ong masong badat ber osren yang kadang jing tersan hindi ki long very temporary but tang bana malawat ka jing shit ki doctor sungi ibadi in charge jong mo plang si iyo le jing shit mari da ai ka inject hatu sungi men me 99.8 these are called low grade fever that I should on the first time he get a vaccine am uno no your vaccine ta kasi uyo anaphylactic shock mo
Here kami pi kan san ratio ne. Next time we cannot give him anymore. So that is the only absolute contraindication. Handa ye kiwe pat long but ya ki pregnancy lactation him jo an bidang armen. Kuma there is no such study kuma ki le ha kini ki group ke tina kata kada him an. But other almost berapa Ini ba ayo COVID lupa pa mo siya. haban ai. Haban na.